Tadi sen ngai kelbai AP barok agak kata yang Jesus Christ. Hakini ka video ngan keren biang ye ketua ka subjek ka banga de ban keren hakitu kita yau beladap hakai badai bat kajing khot kajingi bangin shania utran na ujarna maya kalong ka bakat nyau ke dekat ka basan hadu ke dekat ka ba pra ngila yo ban pet ya kitu kimat hakatu ka video ka benengkong hakaba ngala keren na ke dekat ka basan bangin de ban shania akado bat ngal ai komba lai sau teliki sop point nang tang la point lu ika point ka babi na khok ka ban riu ba ka jingmot jongka ka long ba ladangin shania shawi pat ka jing emerging kan sat lo no ka bang yo no jeremaya ka long ka basan kani ka jana basan bat na jeremaya ka long ka ba henry hagani ka janmit nginya pet pat na ga dekat ka ba nyau ka ba Bible ka ong hang ni blessed is the man that trusts in the Lord and whose hope the Lord is, for he shall be a tree planted by the waters and spread out her root by the river and shall not see when heat come, but her leaf shall be green and shall not be careful in the year of drought. Nangta neither shall cease from yielding fruit. Suk utau briu basania hau trai uba ke shania jang ulong utrai na ba unlong komuding balatung hajan ki bat uba pur yala ki tiet hajan kawa bat on syeptieng abawan ke shit dekas la jong long jengam bat ba hakas nem barang dengkiang onom sumar kuslai lam onom pep ban say so bat kani gede ka benta ka bangan ngan kren shapi ha kani ka janmit bat na kada khot ka ba nyau hadu kada khot ka ba pra ngiyo ya ka subject ka ba kani kada khot Bible ka khot dingi bangin shania hol trai bat ba kumta ngin long ki bala kerkru na kada khot ka ba nyau hadu kada khot ka ba pra bat ngine pet menta ya kada khot ka ba nyau ka Bible ka ong hang ni blessed is the man long bala kerku ya ubriu uba shania hau trai uba ka jingkyrmen ka jong hau trai ka jingkyrmen ka jong hau trai niyo ya ka main point ka ba a na ka subject ka ba r kata ka main point ka ba a ka dei hatung ngin bu na em yela di hau trai ngin bu na em ka jing shania yela di hau trai ka kum ka de khot ka ba nyo ka kum ka de khot ka ba nyo bat nani ka de khot ka ba nyo ninyo kumba ardali kita ki sub point ka beningkong kermen ha ublei marwei bat ka proverb nagalong ka balai ka dekat ka ba san ladangan uli syapi ha kani ka por ka penken mau yangi nakakting ka jong blei bangiro ngidei ban shania haladi ani ka jing shampang ka jongihi ngide ban shania ha utrai ong kaktien ka jong u blai ta gede ka bangi I naka but ha ka proverb kalong ka ba lai de ka ba san do ka ban real ka Bible ka penken mau yangi ladangan pulihang ni ka ong na ka ba san trust in the Lord with all thy heart shania ha utrai de ka dorot jong pi baro but wat om shania halaka jong kajing shampang ha kita ki lenti jong pi baro itu ya but un pen bet ya kata ka lenti jong pi kata ka banga syukalak pengkelakasi na ka Bible rang di kata ka bang kum ka bangi ka ban le ngide ban kermen ha ublei marwei but habang kermen ha ublei marwei dan kumba lai na south liki point kabangan pinkan mau syapi ka igi bangi deban le kabenengkong ngide ban kalabamut no na kajing shania haki pat kita ki jingkyrmen namar ba ka jingkyrmen ka jongi kadai how dry repent of all other hopes nama ka jing
jingkyrmen ka jongi ka de haudra pikan mau yo anes khat san ka ong ba klem manga ngimla ban le e klem u jisu ngimla ban le e tongin shania hautrai marwei kabaat tongin ithu ya u haki e baro haka jingim ka jongi kabalai tongin bu ya ka jing shania e la de da ka bangi but yau trai bat de ka tien ka jongu proverb kan riu ka de ka baat pho bara bangile ikini ki baro ka basau kumdei tang kum bangile niam le ro kom henry ka de ban mi na ka dono jongi baro bale bangide ban kermen ha ublei marwei namar baka subpoint number b namar batang ublei marwei ulong uta ubala bancanya terus wordi pilan puli kan ka sam ka baat penyo ka balai sam chi spakat pra do khandai nang ta ka proverb khat sao atun riu Isaiah san po shipo baki wei pat ki dekat bible ki babatay ngi ba only God alone who is trustworthy tang ublei marwei ubala ban shania bakam talangin pai haganika janmit sha ka dekat ka ba pra kloi haganika janmit but haba badaba nginangi ka ban shania hotra ngin I kan don kata ka jing say so flourish for he shall be as a tree planted by the waters and that spread out her root by the river and shall not see when heat come okay hang tu ini nangta but her leaf shall be green and shall not be careful in the year of drought neither shall cease from yielding fruit kata gede kabangi I nakaktien ka jong blay larangan phai ban ngas jermayangan play ka babay kasi kong na ba unlong kumuding balatung hajan ki but ubapur ila kithiet hajan kawa but unom shepting habawan ka jing shit hendra kisla jong u ka long jerngam bare kasnam barang reng kyang unom sumar kuslai lemni unom penpep ban saiso kata gede kabangi I nakaktien ka jong blay kandon kata ka jing saiso we will flourish badaba ni flourish yabangi flourish ken mau dan komba lipat lelai teli kita ki point hakani ka bynta nakani ka dekat ka bapra kabanengkong habangi seiso kabanengkong kata ka security ka jongi kalong kabamla bantenki kasam kaba langan punya kasam kaba lai po sao ka dekat ka bapra hakani ka po your security will be unshakable like usau dekat ka pra ka ong komne automat batok mi bo trai ulong bo bha sok utau briu ubashania hau sok utau briu ubashania hau habang inang man shania hau trai ngin sok utau briu ubashania hau trai kamot kata ka security jeng ia bang shania hau trai kalong kabamla ban penki kabaa habawan kita kipor kibae ngila banyeng scam kita kini kebenta kabaan ngilaan puli kini na kabaar korin sao prado kadway habang inang mansyani ako try habawan kini kijing ake jing im ka jongi oh ngila banyeng scam lani we will endure kitip na ba kamdon kanu ka jing pular bahaba ni shania how blay ni kamot bangin na matshu ye kijing kamdon kabukum kata ka bible kijing kinwan kijing le kinwan kita ki por ba kinwan henry habangin nang pat ye kaban shania audra panamla ban pin ki yengi bat nila ru ban yang scam namana bangin nang ban shania audra ki bange kila ban above jong kita kijing lagi jing syam ha kijing ke jong ki namar ba kini kita kijing tinju ki bau blay upanangkam ban pin shet bor yengi Hebrew kalong ka bakaran nriu do khatway fil abn puli gani ka room kalong besan khat ka balai do khat ka besar Bible ka ong no Isaiah like new life away ka ong bakita kan ki remnant kin scam ha ka jikim ka jongki but on pen thamai ro iki ki bange kin scam but ba on pen thamai
Nakadang ong habang inang man siya niya Trai. O ngin sayso. Ba ngin yay sayso na kabanta kaburom ka jang ublay. Katagaday ka mga puli man ne. Ang hapangkan mao yafi naga-gospel jang uyoanes kalnong kabakasan kadakot kabasan. Bat kaba baka jingkot na gani kadakot kaba nyo. Baka dakot kaba prana o Jeremiah yang ni kadai gani. Hato la control yang ni deki jing ka jing ka jungi. Ne ka jing ka jungi deki jing shania ka jungi how Trai. Ki jing snau si kiwan. Ki jing do jingkyrmen kiwan. Umday namar kita ki circumstances na deki jing shem ka jing bajungi. Kiwan namar ba nila feel no ye ka ban bu ye ka jing shania ha u Trai. Kumta ngan penkan mau biang hagani ka janmit nagani ka bynta na ka tingga jongblay Jeremiah khatnyo kadakot ka ba nyo hadu ka pra. Blessed is the man that trusts in the Lord and whose hope the Lord is. Long balakar ku yo briu ba shania ho Trai ubaga jingkyrmen jang u ha ho Trai. Oh, ka Bible ko ni ba unlong kumuding balatung harut kiwa kataga ka bang nagaktingga jongblay nang ta ubapur gila kitit hajan kawa nang ta ba unom syapti nga bawan kajing shit hendak ka slajung galong jerngam bad ha ka snem barang rengkiang udum sumar kuslai lemne udum pep ban seiso balay namar kajing shania kajang kalong how Trai. Tungin shania how Trai. Tungin entrust ila kajang kajing how Trai. Paublay un pelongnya kita kijingat lenti kijingat syam hakal lenti ya jeng kubikon ke jong blay ban pen chai borang ni bangin ang laban seiso na ka buram jong Trai ngin scam alangin shania ho Trai ngin seiso wada pedeng jing alangin ang ban shania ho Trai kata gadai kabag ting ka jong blay ka hot yangi kermen ha blay marwei namatang blay ubala ban shania nang ta ngin long gibas seiso balabangin na habang kumang puli na kasam ka balay ko sa opra habang inang man shania ho Trai ngin sok ka man si anam laban pinki yangi kata ka security ka jingim ka jungi yo briu ba shania ho Trai balaba kita ki por ki ba kiwan o un scam ang gakting ka jang ublay balay na marba ka Bible kam don ka promise ti yo ubangit ka perthei ba unam ya ya kita ki jingim ka jangu nekat bangalang ngin ya shibun penban habang inang ban shania ho Trai o ubangit un job ya kita gijingele ublen ay bori ubangit bula ban job ya kita ki circumstances nama ba kita ki trials ki bawana ka jingim ka jungi nagakting ka jong ublay la penang kam da ublay pan plan ni ka jingede ka bakin jamin sim jungi naradaw ngin su tit ha ka ta ka jingede ka jungi ba ublay badro banyay pen thama yangi parobo o ngin saiso nakapor sa kapor nakabanta kaburong ka jong ublay to ngin shania how Chris na klema ngimla banleri ublay ka jing sok lon ang katlampat pi amen.